Kanere ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka khatwai tere ujumang kilong shimbenta umentirang bado kari Narendra Modi ha ka chingra khe dap South Sun Snem ka Art of Living ha Bengaluru Shajit u Dr. Himanta Biswa Sarma kum unongelam jong ka BJP Legislature Party bat kum ju uru jong ka seng NDA ha Assam pin julor ki reu runar ya ka Hanuman Temple ha gari khana Shillong bat rakhe ka perthai borokowai ya ka sngi kerpang ki kme ne ka Mother's Day henden ka sngi ka khubor ka babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulaya shimbenta ha ka jingrakhe ya ka jingdap South Sunsnem jong ka The Art of Living ha Bengaluru henen ka sngi ha ka ne ka sngi une Menteri Rang Badu kari ula ple pat baru ya ka Dayan Mandir Kabalashnath Mai ha Art of Living International Center. Haba ajing keren ha ni jingalang Narendra Modi ulaya ro ya ka benta jong ka Art of Living Foundation ha ka ban kentiu ya ka jing syakri ka jinglong mensim bat ka jingkala ha ka imlang ka salang ka badon kam na ka benta ka jingte ya ka jai benreu. Nangalam berat barang ba jong ke BJP u Dr. Himanta Biswa Sarma ula Shajit kum unongelam jong ke BJP Legislature Party bat kum juru jong ke seng NDA ha Assam ha ka jingalang jong ke party legislature ka blalong hin ke sngi ha gauti ki prangut ki MLA ke BJP ki bakan thup ya Ranjit Kuwardas u Biswajit Daimari u Ajanta Niok u Rajdeep Roy u Ashok Singhal bat u Piyush Hazarika ki latarwa ya ka kerteng jong u Dr. Himanta Biswa Sarma kum unongelam jong ke party legislature hadin kata ha ka jingdon lang sakish phongut ki MLA jong ke Assam Jana Parishad bat kinong an jong ke BPF unong yalam ke EGP u Atul Bora bat unong yalam ke BPF u Rihan Daimari kila terwa ya ka kerteng jong u Dr. Himanta Biswa Sarma kum unong yalam ke NDA hadin kini ke jing terwa unong pet perman jong ke BJP u Jagat Prakash Nada ula pendapat ba ya u Dr. Himanta Sarma kum unong yalam ke BJP bat NDA hadin bala Shajit kum unong yalam ke NDA u Dr. Himanta Biswa Sarma ula ya kendu ya ulat ke jela u Lakshman Prasad Acharya haluk Bhavan bat ula IT ya kejing terwa bantau ya sarkar hajela Assam. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula ai khublei ya usi Joseph Vijay hakabaw ula bamsmai kum Menteri Rang Ba batmai ka Tamil Nadu ha ka jingtho ko jong u ha ka rensan social media Narendra Modi ulaong ba ka sarkar pedeng kenyai beteng banyatrei lang bat ka sarkar Tamil Nadu ban kentiu ya ka jing em jong kibreu uni Menteri Rang Badu kari ula airu ya ka jingker ku kerdo na ka benda ka jinglong Menteri Rang Ba u Vijay Katama puli puthi jong ke sarkar pedeng kan pelong ya ke Bharatiya Bhasha Samakam 8,000 reu habaro kiskul ha keleng kari ha ke por syuti liur ha ke jingtho harensan social media kan ikatnat kalong ba kan ka kam ke basitio kan ai kalat ke basngotenat ya ki khna puli banyo jing hikai ya ke jinang jingsta ba kongsan ha ki khtin ba pher jong kari India limba ki kam bayadai Ka sarkar pedeng kalaya syakmat ban penklan bha ya ke jingada na ka benta ki nongtrei bala ai kam shabar bat ki nongtrei bala ai kontrak ki batrei hakeleng ki tenat pedeng ki tenat bapher bat ki bos sensar lembat haki karkhana lemba ka kenhon thamai jong kilat jingera ki baydei bat ka jingthit mar na ka benta ki kindon trekam na ka liang ka tanat jong ka labor ka la pentip ba ka ni ka jingthu ka thamu bang pen bha ya ka jingsiu tulop ha ka por ka babiang lembat ka jingno senyang na ka benta ka emlang ka salang ka jingkit khli ka ba khrau jong ki kontraktor bat ki nong pentrekam kongsan bat ki lat pentrekam ki ba khambanya persya ya ka jingpen khen ya ki am trekam kani gani ka Akashwani Shillong ka walam shapi ya ka khubor ki bumla bani thodur kila punjulor ya kawai ka temple Hanuman hakathan gari khana jong ka nong ba Shillong da ka batu ya ki blade hau ki jingdang rupa ba ka pisa hadin ba kila pendu ya CCTV camera la ya thu ki pulit hinin kasngi kani ka jingja kala ja hinin kasngi hapo upot usam jong ka lumding jiri police station la pentip shu ki pulin katkum ka ijahar bala ujo da Ravi Sharma kita igurunar kila yo bandung syapo ka Hanuman mandir da ka ba penpat ya kawai ka jingkhang ka badan sa silyang swabang khenra ya ka te ka chakam
Katanat Animal Husbandry jong sarkar jala ha ka jingitre lang bat ka Mercy for Animals India kala penlong ya ka technical session ha ki rukom aibam bat ka jingba jumngat jong kimarat ha vocational training center ha Upper Shillong. Katkum ka jingtmu jong kani ka program kalong ban penbha ya ki rukom risnyang da ka pa penungkam ya ki juk teknologi ki bamintam. Kani kajing ai jing kai ka ai ru ya kajing kai ki batibit ha ka rukom ai jing bam katkum ka juk science baminta ka balong katkum ki rukom penyat bala ai jing mut da ka ICAR National Research Center halor kisnyang. Ha kani ka program ki riu shamphang kila kadau bakum kini ki rukom kilong badangkam ban penti kana ya ka kot ka khia bat ka jing shngan jong ki maran. Lavaki ya kasni jong kikmi ni ka modesli hakaling ki benta jong ka perthai hindin kasni ya kani kasni la juraki hakasni ublei ba jong ubnai jemmang manla usnam bat kani kasni kaburami kikmi bat ka itho ya ka jing e ka jing IT ba ka jing usnyang jong ki shakilong yeng bat shaka imlang kasalang hajilagat naglan kani ka jing raki la raki ka pang habun ki jing sen jong kani ka jela ha ka pabun kilong yeng ka lapan pau ya ka jing songu bat pelang ru ya ka jing duai kerpang na ka benta ha kamiat bat ka kot ka khia jong baro mi unei fu riu menteri rangba kani ka jela ula ai khublei shabaro kikmi bat shakitu ki bashim ya ka benta kum ka khmi kasni jong ulopos ni ka World Lupus Day larake ha ka perthai hinin kasni ya kani kasni larake ban pinsung thu shapang ga jingpang lupas ka badai ka jingpang ga bajelu ba bat ka bakta ya ki million mut ki brio ha kaleng ka perthai la ban kado ba ka jingpang lupas kamdang dawai ka bala ban sumare ka bat bun sin ka khta jori ya ka jing im ka baman la kasni ka ba ka phang pereng jong kani ka jing rakhi ya kani kasni ka pang jong uni usnam kalong penlang ya ulupas ubala banyu i namar bun sin e ulupas usa krem bayo i kidap jongki kisngothu bakala bat ya kajing kta jong i lasu e no kumtu Kasokar Kalathung ya Vice Admiral Krishna Swaminathan kumuhe sipai duryong ni Chief of the Naval Staff Banwan. Katanak kampoin jongkari kalayathu ba Vice Admiral Swaminathan udang bat minta kumu Flag Officer Commanding Officer jongka Western Naval Command. Laban kudaw ba Krishna Swaminathan ulaay kajing syakri kabakarpang yakari minta lasapos nami ringkat ba kajing syampang kabajiliw ha kajing terekam kabut terekam ba kajing penya yaki beliau hakalang kikam bakongsan haka kenhun sipai durio jong kari India. Uni uhe sipai uni bujili haka jaka jong Admiral Dinesh Kumar Tripathi uban sa songthat no haka laiphoy terek ujemang minta usnem. Kasilong lajong football club kradong hapdeng gajing bandra ya kanam ladu ha kasin ke beningkong ha ke Indian Football League balapinya da ke AIFF hadian bakalayahat masigol persya ya ke Srinidhi dakan football club ha ke jing ya ke balong hinin ke singi ublay ha Hyderabad kani ke jing ya ke lapin phumut phumat ya ke Diamond Harbour Football Club bakan ra ya kanam ladu minta ka ayom nomor kadang tam hadu 0 point ya ke Silong lajong football club kabadang ha ke kedang kabaar ha kani kajinya kun ka Srinidhi kalayo ban pinki jar ningkong ha ka minit ka bakhandai lemba u David Constanida Munus hendrai u vice captain ka Silong lajong u Frankie Buam ulala ban pinya ka kala ha ka minit ka basan bakhandai kani ka gol ka bahin hinyo ka bala thep ha kani ka ayom da u Frankie Buam Syaban pungkut ya kubwa sesin kimat bakongsan Sim benta Menteri Rang Badu Kari Unareng Ramudi haka jinglaki dap Saupusan Snem ke Art of Living ha Bengaluru Syajid u Dr. Himanta Biswa Sarma kumunong yalam jong ke BJP Legislature Party bat kunju ru jong ke Seng NDA ha Assam penjulor kiri runar ya ke Hanuman Temple ha Garik na Shillong bat raki ke perthai borok kawai ya ke sengi kerpang jong kikini ne ke Mothers Day hengin ke sengi Kato ka khubor ka lakot ka bawan sipi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sakin dia pon min seso bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor khtin Hindi bat buat pat say khubor ha ka khtin pareng kani ka day ka Akashwani Shillong